Ha kane ka por kumba phi ïohi ka Voice of the People Party ka pynlong ïa kane ka meeting ha kane ka por ban enroll ïa ki dkhot ban rung kum ki dkhot kiba pura sha ka Voice of the People Party. Te nga wan hangne ruh kum u briew ba don bynta lang ban ïasakhi ïa kane ka meeting ha kane ka sngi. Bad ka dei kata hi kaba pynlong ïa nga ban ïadon bynta lang ha kane ka meeting. Wat la phi ka don ka jingthut na u slap, ka dei sngewnguh ïa U Blei ba ha kane ka por ngi ba u shah ïa ngi shipor ba ka jingtuid jong ki paidbah ruh ka sel da ka dei ka sngi kaba shit kaba shai. Paidbah un la dap bad jyllei kane ka madan ha kane ka sngi kaba mynta. Kumba long hi, nga dang dei u dkhot bad u nongkitkam jong ka Youth Wing ha ka HSPDP, hynrei ïa kata ngim lah ban tip kaei kaban jia hadien lane ha kine ki sngi lane ki taïew kiban wan. Hynrei nga shu wan hangne ban ïasakhi lem, ban ai met bad mynsiem ïa kane ka nongrim jong ka Voice of the People Party kaba kren na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew bad ha kajuh ka por ruh u paidbah u la phai khmat sha ka Voice of the People Party ïa mynta ha kane ka constituency bad ha ka jylla hi baroh. Ngi la ïadon ryngkat naduh ki por kiba leit noh bad nga dei uwei na ki nongbud barit tam ban ai mynsiem lem ha ka jingïalam ka jong u ïa ka party HSPDP ha ki por kiba leit noh. Hausi ha ki snem 2018 nga don pat, nga dang don ha ka party tangba i Bah Ardent im don shuh. Te mynta imat ïa kata ka por kaba ngan ïadon, ngam ïadon, sa ka por ba. Khublei shibun.